Mencium cikrwai sedang kemas bukut nomor lai spak lai pundri. Lai spak lai pundri. Syaduan utrangin kiring baru. Syaduan utrangin kiring baru. Rajinnya bakui badu mendo utrangi aingu. Syaduan utrangin kiring baru. Ia lumlan mentareng baru. Ia lumlan mentareng baru. Lembadu kipai Kristen baru ia lumlan mentareng baru. Haka ketengok pau kon barman sembakoi. Amen. Kajing jong trajing Jesus Christ. Bat kajing jong blay. Lem kajing slog cuman sembakoi kendan rengkat bat pi baro. Rengkat bat piro. Kohan men ko para hautra Jesus Christ. Haga jing pulai kebanang kong naga kitab jong Isaya no tu lupa kaong komne hangai pi utrai ulawan lam ya kipai ben reu baro syakaduan ge jing ban ai jing terwa ai ngu ya ban ai jing terwa ai ngu bat ge jing terwa ai ngu jong kipai ge jing ge dai ban long ka bapadiang hun hakmat ublai kupa badan bor. Sajasin utrai ulawan lam yang ibarat khot sagaduan kedopat kejengu bangin terwa ingu yeu bat kejing terwa jengi kanlong kebekhot bat kepriang pun hakmat ublai kupa badan berbar Henry ladang iwan saga khat jengu saga tempel kejengu sa kaying khot ying kantang kejengu rengkat bagi pop kisang kejengi yo lese kejing terwa jengi kamlong kebekhot kamlong papadiang hun hakmat jungu. Dei namar kata kedau ba ngingi habat pun khoi pen subai la de. Baro na banta ki pop kisang ki bangi la le hagi jing im bala dep kenang ba ka jing trua jungi kanlong ke khoi kalong ke kentang pat kanlong ru papadiang hun hakmat ublei kupa badan barbaro. Dei namar kata kohan men ko para menta ke step ni pen maap no blei trakan rat na banta ki laki let kitam gitu na kibangi lale hagi jing em jingi baman lagas ni kenang ba kana gajing terwa ingu jingi hau bele kupa haga tempel jingu kalong pabadiang hun te kumta tungen pais ngin pamam no na banta ki lakilet kitam gitu na kipop kisang gijongi ngapla hau bele badan bor baro pada pi kohan men ko para bang lale pop subun dagi jing perkat dagi kecin badagi kam badagi jing leklet dagi jing le pala junga dagi jing le pala junga dagi jing le pala bakra we junga namar kata agar pat kamaria berkoj kabaisa gathe soti ya ke angel berkir koj pada pi kohmen ko para banduan benta junga how try lay jungi ublay badan borbaro unis nengi badala mapigi pop jungi unilamingi syangge jung embom cukut amen try can dry ko blay sayangi try can dry ko blay sayangi Krisma ko Kristora Strike and
kendraku beis leyangi Kristu mapu Kristu rap korong penim jangi penim yangi Uram hublei syadrom pada kendau jingsu Aki ben riu baro badon kamo Baba Iya ya roya me Inam bagi mane Iya pendon burung Bagi senguyame Try go blessing bnen Go padon barbaro Go kun marwe upa Go try uji supris Go kun lang brother blame Bakit keep up pertain Yang kacing kerpang Tos nelsene yangi Dejang mame baku Dejang mame utrai Uwe bahag Dejang mame koji Sukris Bayai long blame Ajing yalong kawe Padu men simbakun Akaburamukwa Amen Dong ini aduai akan ke step ngida kerpang nak banta kaman sim jong Ivan Warjri ibal klano habunai jun ngirwa kerpang boblai trakan rad on kajeng jathaj bom jukut kumjuro nak banta Biolinda Warjri pa iro inyo ya kata kajeng jathaj bom jukut ngidwai kerpang nak banta kine ar mensim ar ngut ki mensim boblai trakan rad unom pej unom nyeu ya ki jing tuna breu ki jengki ya kilat kaba kilale ha gejeng im gejengki kat bagering im hane slapar thai han rayun pej ya kata gejengaj baret gejengki bat unyeu ya ki kam kababha ki ba kilale ha gejeng im ban ai ki ka jeng jathai bom jekut ha ka hima beneng jengu kokpa Kapar thai saudang jungi kala klem sange To yara bingi banwad barabor yaki kabane junam To penyatli yangi hakawe kejingmut bad kadanut Kenang ba ngindubla bani iya keburam jung me balakular Ngi pani kene daw Jesu Christ ukun jung me utrai jungi Obe embat basensyar lembar mensim bakut Ublay junam la junam Amen. Kajing pule na kitab Yesaya. Naba ngatip yakikam pa kajing perkhat jongpi. Ngawan ban lumlang yakijat benriu kipakren harukom kiktin kithle. Kin sawan banyu ihi ya kaburam jenga. Dengan saai yaki kadak. Ya kibadang im na pedeng kine ngan pa sa kijaj benriu. Sya Tarsis, sya Put, sya Lut, sya Meshek, sya Rosh, sya Tubal, bat sya Jaban. Sya du kiri kap duriau kibajengai, bat kiba ompat juyo sengau ne yui ya kaburam jenga. Kine kin sapen benai ya kaburam jenga hapdeng kijat benreu.
kum ke jenterwa hautrai kin sawan yalam yaki henmen para jong pi baro na ki jaj ben riu baro halor ki kulai haki kali haki krong halor ki khashor halor ki utsyong sha ulum bakhoi jonga ha Jerusalem uong utrai tik kumpa ki Israel ki wanra ia lagi jenterwa jenbam hakapliang ke bakhoi syaka tempel utrai ya ki kato ka dengot naki ngan sa penlong ki lengdo bat ki lebi uong utrai kaktien jong utrai Yesono Jem nak psalm spak khat niau nomor pras pak khat a pras pak khat a Shabakut bertai Hallelujah Tu yalam gospel lagi jai bril baro Ya ro you try be given dril baro To ripen don burong Don burong pigi jai bril baro Le shabakut bertai Hallelujah Tu yalap gospel lagi jai bril baro Babun kerhai Jingles pun utrai Paula leyangi Hallelujah Uyai batu nom yalaka jinggulan Le shabakut bertai Hallelujah Tu yalap gospel lagi jai bril baro Urong upa ukun baru mensim Kadem kangukan long Hallelujah Nadu menengkong baju nom laju Shabakut bertai Hallelujah Tu yalap gospel lagi jai bril baro Kecing pule nagesti upalus syaki Hebrew Kalunang pesan Kalunang khatar khat pesan niau atau khatway tu khatlai Bat phi laklat yagitu kikten penslor platho api kum kikon Kokon jonga Wat nyau sting ya kecing senang jong utrai. Lemne wat no mensem haba umai ya pi. Naba yau ba utrai uej usnang teng Pat usempat ya uman ukon uba upriang. Tosya ya kecing tenjuk kom kecing senang pentwit jong belai. Ubala ya pi kum laki kon namaru kon ayu uba ukpau jusneng penbaha hagopor ai jing sneng baro ke jing sneng penbaha imat ka pensose kam pentengan pen keban hanrei hadin habot
kawanra ya usok kejingsuk pat kahok ya gitu kiba sya pentwit ha kejing hikai jongka kumta topan klainya lagi kti kiba telor bat ki khoseu kiba telot topan baik ya kilenti ba phiyai khnang ba kit hotmet jongpi kibat ko kin omprano henrei kin koj kakti nublei Haleluya, haleluya, haleluya. Jarubai jangaun kongoya kak tin jonga, ukpa jonga ni jauh, bad ngin wan syong batu. Haleluya. Utran dan rengkat bat pi, Rengkat bakiru, kajing pelena gospel berkut kat kumulukas, kaburona lekotrai. Ujisu lalai lengba kinong ba bat kinong red, udahikai kat ba uled sya Jerusalem. Don ke bakeliu, koken rat, hato tangkan diat ki balaj im. Ujisu la jubab haki, le shitom bandrung na kerdop bakim, namar bon ki brew, ngaong hapi, kin ya persang ban lej rung henrei kim omla. Utraying unki bat unkang ya ke jengkang te haba piyeng sabar. Bat pintit ya ke jengkang da ke baong. Please say yangi kotrai unjibab ya pi nai ngam itu ya pi. Hangta pin paiktin. Ni layabam ya de bat pi lahikai hagasnong jongi. Ong biang pi na ngam itu ye pi kino nanga pi kirius new katno kajing lenyar bat kajing kriat beniat enda pi ya Abraham u Ishak baru Jacob bat ya ki prophet baro ha kahimau blei pi pat sha be shabar pi ki pai benriu kinwan namingi bat sebngi Nashathai bat shathi bat kin saya shong bam ha kahimau blei don ki bakhadu menta ki balong nengkong bat don ki banengkong ki balong khadu ka gospel try kajing ya roh yame kluris. ko hanmen ko para hatra Jesus Christ ha ka step don ki bru ki bekali ha Jesus hato tangkan diat mo ki bru ki bayo ye ha ka himau blei teng yo le seng yiru ngi kali ya kane ga jingkali hato nganyo na em bandrung ha ki himau blei hato ngelaj im na em hato Jesus ni lam na em yanga unshan eminga bandrung ha kahima jungu habneng kajubab kalong kebesuk bat teng yola se habangi perkat ha kalong ke eru hanrei jisu ha jung hikai jungu madagasngi kala sai kedar ha yangi uno bala bandrung uno bomla bandrung ha kahima beneng ke jungu le namar kata kedau ngem dei ban ir ngem dei ban ting ngindai bans ngau diau mensim namaru blehi ujisuhi dalade ulahi kayengi ladapi kwa ban rung syaki ma ke chungu piha ban le gumno piha ban yat kelenti ke bekumno
menin habang apule ya kena gospel kabamanta kasngi kabang gedang sios ngau ngakan mau ya kawe ka poetry kabang ngipule mensua podang la school ka poetry ka tho dau Robert Frost ya kena ka poetry ne Robert Frost ula tho house name khat khandai khat san kabala rem tam khat khandai khat san ya kena ka poetry ka jing shisha ne nong tho poetry ushi tho tang banya bria baru parlok jung u Henry habangi puson habangi page bat kajing imbreu kajingi bat kumcuru bat kena ka gospel ka bang yosnyo matagas ni kaya habha kaya deibha bat ngi haban puson ro kumju rengkat kena ka poetry ka baw ne Robert Frost lo tho bat ka gospel ka baw Jisu hikai bat kumno ka ba kabalang ka hikai ngai pi kena ka poetry ka baw kumne haktin pareng mo the road not taken. The road not taken. Barangi pelan kelak hasi ya ka ong kalanti ka ba kibreu kim ju yan. Kalanti ka ba kibreu kim ju yan. Hang ne unong tho poetry u ya thu yang ai pi kat bau dang elanti habanang kong ka don tang ka we kalanti. Henry ndalaya laya hapo ki klau u yo I artli kalanti. Mentala don atli kelenti u habanjit kano kawai kelenti kibru ke yat ka khoj ka he kam le re Henry don pat kawai kelenti kebala khang la don ki khambat la so la don ki so pailen hang to bar khoj teman tau ne nong thong la banjit u habanyat kelenti ke ba khoj la ne ka to kelenti ba don bayat la banjit mata udon hapadeng ka jing banjit kano kelanti ha banjit te unong tho ong hangi ha bakhudu ladang ikwa ban poi ha ka jaka ka bangi lat mod ban poi ka thong jingi ngi ha banjit ka wei na kinai kelanti kumjuru ki kabalang jingi ka hikai ngi ngakin mau ka wei ki jingi kai ba ngi mlaban klet kum ki Kristen Katolik bat kumjuru ngi ki bala hel asan menta por badang rit kinong hikai jungi bat ki sister hachnong atau apo balang jungi ki hikai ngi naka koniam barit ngatharai baro piken mau ka jing hikai na koniam barit piken mau koniam barit ha balang jungi gidan ka we kot ki koniam barit bat koniam bahe piken mau nem ngatharai piken mau dei para piken mau ha ka koniam barit kadang ga jing hikai kumne ki peniru yang ikidur artli kelenti kawai kelenti kabahe kabakhoj kawsuba kawai pat kelenti kabaret bodon kisya hapki udaki kerdan niyo iba katkum ka jinghikai jong ka tokon yang baret kato kelenti kabahe kabakhoj bat kaba suk baniaj kadang yaj ka khamret andala kut pada ni poisha du job sya nyamra Henry kato ka lenti ka baret pat badon kisya ka bahap kiu da kista babon bas ki kerdan babon ke jeng sitom habiat Henry kaya lamingi sya beneng kato ke jeng hikai ka ba kon yang baret ka hikai ngi laringi kan mau ika tang ladai tang gitu gidur ngila suthu ke jeng hikau Jisu hane gospel pemantagas ni lada pikwa banyo ya gajing suk beneng lane bandrung ha ke hima gajong blai piha banya kato kelenti kaba don sia kaba Jisu ong piha banya ha kalenti jong ka kerdop kaba kim kalenti kaba kim keban yalam mingi syaka himau blai Henry kalenti kaba khoj kaba he kaba keluj kaba suk kan yalam mingi syaka dujok lane kaba ongka khandai nyamra lane ka nyamra kaba yang ka dujok mo kan yalam mingi syato dei namar kata kedau ko hanmen ko para ngi ha banjit nagito gi artli kawai nagito gi artli larangi ko banyo ya ke jeng bom jukun mentagas ngi haban pej hakanogor kom ngi haban jit
na kine ki artali ki kilanti kebeneng kong kalanti ke bakim ne ka kerdop ke bakim ka bing ong kadai ka jeng im kristan jengi ka bangi haban but kat kum ka jeng hikai jong u Jesu om dei ban but tang ka jeng hikai jong u han rengi but ngi haban but ru ya kar kom im jong u ngitip kar kom im jong u Jesu nadu kasngi bakha hadu kasngi jeng yap jong u Jesu shem shem ya mat ya kata ke jeng sup ke bapura uya shibun ke jeng ha ke jeng im ke jong u subu ban ngitip hiro nadu kasngi ba khayu hai la khayu la kha udai khonu ble udai usim jengi usim jong man sem ke jengi usim jong ga met ka phat ke jengi jong ka perthai barak wei hai la kha hasem masi pe nadu bas dang ke jeng im ke jong u ana tang do shep tang sudap kha uyo ma de ke to ke jeng ki kimi bar ku pa ki ha pet sari nong wei ban lain na to ke jeng sha ya paniap naus im harat sedang ke jeng im jong u ha jeng sitom hato ngi kloin em ban but ya gitu gi nuk sabo Jesu pen e nang cha kampat kut tang kata ge jeng sitom ge jeng hiyo i ba uksoj persang ban penshoyu ban yat gitu kelenti ha ge jeng suk andre u Jesu ujit ban yat ha kelenti ke bekem ujit ya ka kerdap ke bekem habo ujit ya kerdap ke bekem u hab ban sha ya ka jeng sitom ban ba ban kit ya ka ding phna na banta ki pop chingi tang na ka banta ba mengirungin jit ya ka to klenti ka bakim ka kerdap ka bakim mengin poisa ka hima ka jong blai dai nama ka ta daw ukit uba ya ka ding phna uya chadu ulum kalbari uthe il ka jong kasnam bad ya ka jong ka chim na ka banta jong ka jong phi han rengi haban kan mau ko han men ko para kito ka jong sitom ba Jesu usha nado kasngi bakhai u hado kasngi jengiap jungu andalap tep yu u yo ya keburam pet kito glenti bakim bo Jesu ya ba wala jit kaya lami u saka jengmi pat bat u kiu biang sabdeng saka snong la jong snong tan rai ka ying tan rai ka jungu mangiro ngidengi kun gi jung blai ni ha ban jit kato glenti ba Jesu ulahi kaya ngai pi ulapan i ngai pi ladang ijit ya gitu kelenti ke bau Jesu lapan i dalade ban em hagajing sitom hagajing em kristan jungi ngin salap si bun ba gajing sitom kumuk pa pinnom laj nagajing sitom pi haban tre sitom nak banta ka ing kasem gajung pi pendap penbiang ya gajing don kam jong kalok jong pi jong ki khun gajung pi haban tre sitom met bat sngi tang pim yot thia pim yo thia namar pihak ban tersitom pihak ban perkhat mata ka jing don kam juga ye jing pihak ban ye long ba gitu jing sitom nang cha om tang mot ban biang ye jing dap jing em juga ye ngasem jing pi om dei tang kaspa tang ka ing kasem hanre pihak ru ban perkhat pihak ru ban im nak ban ta ki kun jing jing ba ha jing ki ka jing men sem jing ki pihak ban im nak ban ta jing ki ro pihak ban ye lam ye ki ro ladak pi kumuk pa ladak pi jit ka lenti ke besuk ki kun kin sabut ya pi lada ki bod ya ke jing em jing pi lenti ba pi pa bijit ke jing em ke besuk kiru kin poisa to ga nyamra ka bangi om hanre pi kumuk pa pi ha ban jit ke jing sitom ke bau Jesu wa sha ha ke jing em sim jing pi kumju pi ha ban bot kendang ya ki kum ki jong blai pi ha ban bot kendang ya ki kum jong kabalang ban le chi jingesang ban simenta ki jingesang ba per ban le persha ya ksut lang ba ki jing duai ki jong pi lang ba ki jing pule jong pi ya kitin ki jong blai la da pi jit ki to ki jong sitom ma ki la ki jong man sim jong pi ki kun ki kitin jong pi ro kin ha kin san ha e ba pi la hela san ya la de la da pi la im ki kun jong pi ro klempep kin sala im hoi teng ila se ki kun jung pi ki ya sakma ki ya naka na shagway pat klenti ka ba pi pim kwa hanrei ka jing ya sha jung pi kumbayu Jesu ya sha ha ki jing im ki jungu pin salong ki bejob pin sala ban ilam ki jung ki kun ki ti kane ken ko hanman ko para ko me ko pa u Jesu khorwe ri ngai pi
Om day tangi kimi pa. Masuk ai ke nak sa tangi kimi pa Henry yap gi samlar ke ju. Hak jeng em jeng ni gi samla jeng em jeng pi gi samla pi don art lagi kilat pihak banjit. Lada pi kwa ban long urang ba basisha halaway lada pi kwa ban long ke jeng em jeng pi kan long ke bejob ba pinio wi so jong ka jeng trash kam ke jeng pi la ne utaga banyo utaga gol ke ba pi la bu ai jeng em jeng pi haban ya leng ba ke jeng sitom trash sitom kumu khona school mid bat sngi hajaka ban lejek to enjoyment ka banyong Henry pi haban pensitom milade ai jeng krekot ke jeng pi haga pi haban le class man ka sngi le school man ka sngi leg himo ke jeng pi lada pi le baroi gitu klempe pin sayo ai ke jeng sitom ke jeng Henry to ke jeng yasha jeng pi ha ke jeng ke jeng sitom pin sayo yo so ba pi tresitom kumjuro ke jeng mesim jeng pi ko samala baik ujisu hot wer yang ai pi bangin haban yai leng ba ke jeng sitom jong ke jeng samala jeng pi ha kalian ke map berkumjuro ha kalian ke mesim kenang bangin yo ban kait yo so jong ke jeng bom jukut berkumjuro ha ke jeng pertai jengi ngin yo ya ta so bangila bu akmat jengi balong berubah hebahan balong u bakrau hang ne pertai kumju nang ta kabar kalanti ka bakim ka bangi ngijit kamlong ka ba lengkot kalong ka ba jrong kalong ka ba jengai Henry kalanti ka ba he ka ba suk kalong ka ba lengkot bat kani laming saka jengjot haba kadan ka jengong mo haba ngi sitom sisni narsni ngi sngaw ba to jing sitom jingi kan ka yaine kalong shibun snam ladang apang ladang gadon ha hospital tang sitayo ngasngaw ba to gajing don jinga hospital rangkat ba gajing pang jinga kala along shibun snam Henry habang idon ha pedang gajing kemen gajing le ba gajing su kemen ladang ile kemen ladang idon ka gano gajing khawai hayi ngasam lane hayi jingi si benairu ngis nga bagilong tang si tayo tang si sngi ngimpat hun kumju aga jing im gijingi kajing mensem jingi ro lada mangi im sisa aga jing im jingi ngi im hok aga jing im jingi lada kalong ke bajrong hadu kanoro ngi haban im ngi haban im ga to jing im jingi lada ka joro kalong ke bajrong kanoro habangi enjo habangi kemen habangi suk baniai keto gelenti jing em kristan jing ilang ba kitu jing jing sitom klampap ngisngo ba kalong ka ba kabasuk klampap ngisngo ba kalong ka ba lengkot walada ngi em bun slam ro hanrai ko hanman ko para lada mangi kwa ban em ha jing jing prai jing godo jing sngo thala jing na ka perthei na banta ka borom jing na ka perthei walada ngi kemen ngisuk hang ne ha perthei manta ha jing jing ba manta hanrai kaman sim jing ipat kan sayo ya kata ka jing panstom sirta ba klem kot kum ong jisu mo ka jing sitom kanom kut su ladangi poi sadu jok kasisngi hadu jok kalong kumno ngis nga ba kanom kut su si hajar senam dagi si hajar senam pat kamut dagi million senam Henry ladangi ngi don kata ngiat kalenti ka bajrong kalenti ka basitom hang ne perthei tadangi ngiat gijit ya ka kredap ka ba kim ka baret hang ne perthei ladangi poi sebeneng kisi spas nem gijing kemen gijing khawai gijing rangkar baru boleh ber angel kan salong ngis nga bagalong tangsis ngi kalong opposite lane persya bat kajing im jungi hang ne perthei kajing im bangi im kumu kristan basisha hang ne perthei kijing sitom kijing trash sitom kijing yasa kijing kilong ngis nga ba kilong ki ba drong ba Henry ndang yo so jong kijing im bom jukut habneng kito kijing kemen jungi kinom kut ngis nga dara ki kilong ki balangkot Henry la dangi di enjoy kijing im jungi na pertei kijing im snew kijing jim ronar kijing jing kwa jing trai jing pesubha jong na ka pertei ndang layap nang poi hanyamra klampep kito kisngi kalong ngis nga bagalong masih sepak sengi. Dari nomor kane kedau kohan men ko para komai ko pa hatra Yesus Kristus
Sasisin ujisu kod aware yang IAP. Bangi ha baniaj ha katoga lenti ke bakim. Kalanti ke bahaban kiu ki kerdon ki babun. Omdai kerdon bakiu ki babun henrai don ru ki sya. Ni ha banjit ya kato ladangi kwa banyo ya kata ke embom jukut. Omdai tang hang ne ha andalangi layam nak nang pertai henrai wat hang ne ha pertai ru. Kumbangi ngej, kumbangi tip. Kejing kili kita kibarau hato bu kendiat mo ki balai im. Kendiat mo ki bayo ya kita kejing im bom cukut. Ki bangai hau Jisu kin yo ya kejing im bom cukut. Ki bangai hau Jisu kin yo ya kejing im bom cukut. Kumbangi pole haga ka sitiu Paulus syaki Ephesus boleh kendiat dia kata kalau nong ke baar pej ngong kalau nong ke baar ka sitiu Paulus kalau nong ke baar ka dekat ke bapra kong kemne ngaong biang da ki jinge e lapan em ya pi lengba ka jinge ka bamot ujisu hang ne ukuran ngai pi ladangi kwa banyo ya ki jinge e ki jong blai banyo ya ka ta ki hima peneng nengkong ne sap ni dei ban don ka jinge habangi don ka jinge u blai us ai ngi ki jing kurku unirap ingi ban bania ya ki to kilenti ka bakim bania lengba ka to ka kerdap ka bar ka bakim bagabarit bangin poi saka hima jong blai hanre ngi haban ke mauru ko hamen ko para kumbau joko buong tangka jingai kampat biang tangka jingai jungi kampat biang ngi haban ke mau phai kita ka sithi jong jokop kata rul nong ka arhi kalau nong ka arhi ko ong kumne ka jingai klem ki kam kalong ka ba yap ladang adon ke jingai hatura Yesus Kristus ubala khot yanga ban ngai hu bania ha ke jingai ha ka lenti ke bau la hikai ngi ha ka lenti ke bau la peni ngi ban im bania lada ngam don ki kam lada ngam im ki kam ki babha ngam yo ya kata ke jingai bom jukut kaban kong ni ha ban don kata ke jingai hatura Yesus Kristus ubala khot ngi ban im ha ke jingai Kristan bania ke ne lenti ka bakim bania ha kene kelenti ka ba ka kerdop ka ba kimbat ka baret rengkat bagi kamba bahajungi ka sitiu Paulus hak Efesus kelonong baar bapragong lengba ke jungi ngilaban yo ya ke jungi bom cukut hanre tang ke jungi ompat biang ong cukop ni habruban im ka jungi babha lengba ki kamba baha bagi mene pertai ngin yo ya ka jungi bom cukut dai namar kane ka daw ko hanmen ko para ha kane ka step ujisu khod wer yang aya pi sachisin bangingi ha bandon ke jinge ja u hanreng ha ban kan mau tang ke jinge junga tang ke jingpla junga bang ngange ha me klam ki kam ngim laban yo ya ka tang ke jim bom jukut to kamen ko hanmen ko para ko mai ko pa ha tra Yesus Kristus to ngin phais umata lamba ke jing dawai ke jungi ngin pa ni ke jing rap ke jung u ngin IT lare teli telan hakti ha ke ja jung u mau unang bunong tau mau belai ngi ke jengit klempep un yerap ingi ban im ke jim babha ban yo ya to so jong ke jengi e anda ngila anda ke jim jungi nane pertai kelakut no tang ke jengai ti jungi ha un yerap ingi un pai masem ju mangila ban im ban yai lang ba ke to ga lenti ke bakim ka kerdap ke bakim en yero yo Yesus Kristus tongin yang in play laga jong kejengai Lies spa and repo. Lies spa and repo. Ngai ngai tu wei
tau kapling baka kendel uwe utrai Jesu Christ kun blai belakang our way to find Ujai jing shai naga jing shai Ublai shishan ublai shisha Ubalaka Om Shem La Tao Jing Long Ten Ra Ren God You Bandu Benim Yang Ikibril Nang Chao Nong Buwan Hier Napne Dumen Simbaku Dulong Do Na Maria Te Soti Samarna Apopilatus La Lebeng La Tebiau Ulami Panaki Bayam Asi Balai Gadum Jing Tong Badulai Kiu Hadin Shabneng Ushong Hati Kamonupang Unwan Barbadun Bisharhi Iba Imba Ibayam Kaima Jong Ukam Kuchu Badkan Sajunom Junom Ngangai Dahumen Simbaku Paminu Pabarna Hukum Utrai Ublai Uwai Jingin Pan Krendanong Ya Tulupa Pada Balai Kawe Bakui Pad Katolik Apostolik Ngapla Kawe Kabaptisma Naga Bentar Jing Mapipo Ngak Milen Tiga Jing Mipa Baga Jing Iman Don Nawe Amen Kajing Dawai Kirunge Tong ini Dawai Yo Blai Kupajni Bakwa Bangi Barok Nyadan Lang Badu Habeneng Nagmunta Upwa Bukho Jengi Bishop Jengi Kilangdo Bagi Katkes Jengi Bakin Dupsai Kabuit Kabor Baro Batka Jingej Banyalam Syaga Jing Penem Yakibreu Walapan Kamti Haga Jing Sumar Jungki Ngikarpa Deme Kutrai Ikerpa Deme Kutrai Nagmunta Kerempai Kristan Jengi Bangin Dup Yarap Porobor Markaliang Klampen wit yano Nagmunta Gajing Penem Ngikarpa Deme Kutrai Ikerpa Deme Kutrai Nagmunta Iway Peway Nangi Bangin Dup Bretno Yakijing Sarong Kabalong Borobor Maujin Tut Ba Ya Pun ba kibreu ban poi sha gajing pan im ngigarpa de me kutrai Ikerpa Deme Kutrai nagmta ki khon ki ti jongi ba
kejing itu rupa wisaya kandup urlang haki bau trai undup jet yaki bandong ki rengdok bat kinong lam kubor ngi kerpa deme kutrai Ngi kerpa deme kutrai. nagumta ki breu baro hakbasyam ya kejing e jublai kendup priang ya kejing penim bau terwa sebun hadu kata-kata ngi kerpa deme kutrai Ngi kerpa deme kutrai. Yidwai ro kerpang nak benta kejing jathai jong i mensim jong i Biolinda Warjri ba jong i Ivan Warjri ngi kerpat yo blade dragon rad bon ai ki kejing thai bom chukut blade dragon rad wat pe je kejing dona bre kejing ki lat ki let ki tam ki dona ki pop ki sang ki ba ki le hang ne perthai Henry da kejing snei ble kejing me to nyeu ya ki kam ba ha ka ba ki le ha kejing im kejing ki kat ba kejing im hang ne perthai to yalami ki mensim jong ki ne ki arngut i kong Biolinda Warjri ba i Ivan Warjri shakhi ma jong me sabaneng ngi kerpa de me ko try Ngi kerpa deme kutrai. Iwan raro akmadu Jisu yaki bapang ki basutom hakaliang kemensim Bray trakan rat bun ba ki riuniam shenrang bat kentei ki bayomat hagajing pensoyuk suj ba kemensim jungki ki lapajano hagajing kijing kular jungki ban sakriya me ngidwai kerpang na banta jungki bamen irabeki bakin laino na gitu kijung penso jung suj kam tamme hakaliang mersim jungki bakin nang lasu shoban im kat kum kakular ke bakila kular ban sakri me ban ije me ban samlem ya kijing ije me hakiwai pat ki bru kumjur na ban tabaro ki kristan hastala ke berthai ki balap pejano ka jingai hame to phai mersim jung me halo jungki wei pai wei ko blade trakan ran bakin kelak bamunno bakin on phai shame ban ije me ban sakri me bat banyarap ban priang lem ya kejung ej kejung me ya ke gospel ha setelah ke perthai ni kerpa de me ko try Ngi kerpa deme kutrai. ni dwai ro kerpang nak banta ki bapang bestom ha yang kamet don sibon ba ki bro ki badan thia hospital ha kana ke sngi ha kana ke step handrai ko blade trakan ran ni kerpa de me dakti ke bas aj dakti ke bayar ke chung me tok ta ai ki bakin yo ya kata ka jingkot ka jingkhia sachisin ha kaliang kamet lengba ka jingkot ka jingkhia ba me ai ki kinang la su ban wan phai se me ban mane me ban panon brom me ban ban eje me ngi kerpa de me ko try Ngi kerpa deme kutrai. ngi wan raro akmadu Jisu ya nak banta ki to ki samla samhoi ki badan ha padeng ka jingkrni ha ka jing dekiat ha ka jing khalai bat kumjuru ha ki jing brai jing kedok bat ki drugs baper ni kerpat bau try kan rat unai snai yaki undap iki daga jing ej bat un kta ya gemsim jing ki bakin wan phais u bat kin laban bethet no ya to kunjri jong jing te jing kum jong to ki jing sneu jong kan ka perthai ni kerpat ya me ko try Ngi kerpa deme kutrai. Sipor ngin ngap jar ngin IT lade telit telan hau Jisu badan ha lor keduan usngap yangi wap yangi bangin IT lade hau ya gejumut kejung berkat ya kejing long breu man breu berkemjuru na banta kejing don kam baman kesngi kejungi ngi kerpa de me ko try Ngi kerpa deme kutrai. kokpa ngi aingu yame ba me la phai lau khon ba marwe jume ban pan im yangi ki breu baro toirap bangin ya le tang e man kasngi da ga jing suret hakikam jing pan im jongi bangiru ngin yo ya kata ka hima jume anda ka jing im jongi nane perthai kan kunno junam la junam Amen. Laispa Andrew Pupra. Simku try jing im jonga ngai ti lut ya la de ame
Simbaro kisgi jangan Bangan raya raya me Simkine kikti jangan Bangan tray tang dajing ijame Simkine kikja jangan Ngan mare ya rab ya me Simkane kasu jangan Bangan raya rotang ya mehi Simka bot berkat jangan Bangan tiptang ya mehi Ini yang Todawai ko para bagai jengkenya jenga berjengpi kelong kapapediang hu nak madu blei kupa badan bor baro. Tol try pinang jing kinyanik di jong pi nakamanta ka jing ro ko pura ma ka jeng jong u ka jing manta yang ni pada kabalang bakoi jong u baro ka wei Kok pa to pediang ya kene jeng terwa jengi ai bangin pediang daka ya ka daga jeng sngungu. Ya kene jeng penem ba mewan ra ha ka Eucharist ngipani kene da Chris utrai jengi. Amen. Utrai dan ringkat bat pi Rengka bat piru to kentiu yala kidanot ikin tewe ki shau try to ngin aingu yau trai kan rat oblei jengi ka song hok bat ka day da shisha kalong kasong hok bat badei kadei ti jengi bat ka jing panem yengi man la kapor bat ka jaka banaingu yame ko kan rat ko kpa bakhoj ko blei badan bor bat bom jikut namar ngitip ba kadei ka buram bakrau jungme bamelawan banirab yengi kibreu banyap da gijinglong play jungme kat hadu bame lasaindur ba gajing penkhia yangi kanwan na gajinglong bayap jongi hi lang ba turai jungi u Jesus Christ lang ba jungu kakanhun jong ki angel kamane ya kaburam jungme bad kakmen hakmat jungme junom to ai ba kisur jungi baro ngiduai kinya sok lang bat ki ban ruai lang da ga chinkmen kat ba ngi ban bana Bakud you try Bakud you bleng ipan Nen baber take idam Da kaburam jong me Rai Hosanna Shatron Rai Hosanna Kemkud Rai Hosanna you play Juno Yaro you tabawan Haka guteng utrai Memba take it down Da kaburam jong Rai Hosanna Shatron Rai Hosanna Klemkud Rai Hosanna you play Juno da shisha melong bukuj kotrai bat kadai hok babaro kibala thau kinyaro yame namar leng bau kon jungme utrai jingi Jesus Christ da ka bor bat ga jingtre jongman sim bukuj me ai jing im ban me pen khoj pen kantang ya ki e baro bat mem ju sange ban lum halade yelau pai knang bana du bami hadu basep kasngi enduk terwa ya gejiknya ke kriam bekhoj sa ke kerteng jongme
Namar kata kotrai ngi kerpat red yame ba daw ju uman sim men sngub ha ba pan khut ya kene gi jin ai ki ba ngi lawan ra ba endop pan kentang ye ki ba kin kelalong kamet bat kesnam jong kun jume utrai jungi u Jesu Christ ubal hukum yangi ban pan menta ya kene gi jing maya namar mau hi hakamet gabal IT no yu ula shim yokpu bat dakbangu yame ula duai kerku ula kedia bat ula ai halag senran uong to shim batobam na kane pi baro namar kane galong kamet jonga yak ba naiti na gbenta jong pi ha kaju korkam enda lalaya bam ula shim yakukuri bat dakbangu ula duai kerku ula ai halag senran uong to shim batodi na kane pi baro namar kane kalong kuri jong kasnam junga jong kajutang batmai babom jeket ya kaba en penme na gbenta jung pi bat na gbenta ki babun ya kaban map ikipop tole ye kane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing e Kata si wangi babu ne upu pagi dia kane kakuri iben benar kajing yap jong me kotra tadadu namar kata kotrai kat bangi pen menta ya gajing sasutam bapan laj im jong khon jong me ya gajing mi pat badon borom jong u bad ya gajing kiu jong u shabeneng bad ro kat bangi ap khmelanti ya gajing wan biang jong u ngitruangu hame ya kane gajing knya kabakhoj bad kaba im ngi kerpat ya me topet ya gajing trua knya jong kabalang jong me bato kubur ya ujing knya ubada gajing yap jong u melamon ban pan yesuk hangi bad yamehi to ai ba baman kasngi ya kiba en besa da kamet bat kasnam jong khon jong me bat ya kiba en pendap da man sim bakhoi jong u ngin kelalong kawei kamet kawei kaman sim ha ujis ha kres to un panjana yangi ban long ka jing terwa bom jukut hame knang ba ngin dubyo ya kanong pateng lembat kibala jit jong me kerpange rangkat bat kamaria thesuti bakhut kakmi jong blei lembat ki apostol bakhut bat ki martir bakhut baro lem bat u kirkhut baro rangkat bat kirkhut jong me habneng ha ki bangi yas shania bat yo jing yarap na jing snei lem klem kut jong ki hakmat jong me ikerpat kotrai to ai ba une ujung knya jing panyesuk jongi an panroy ya kasuk kasan bat ka jing pan em ya ka parthai baro ka we tos nu bha pan pan scam ha ka jing ej bat ka jing ej ya ka balang pilgrim hang ne hasla parthai rangkat bat shakre jong me u Francis pa ba ko jungi u Victor u bishop jungi ka kanhon ki bishop kilong do baro baru pai baro ya ba me la penlong ujong me tos ngap tos ngeu ya gejing duai jong kane kaing kasem ka ba me la khot ban ya lum lang khmat jong me kok pa ba it usbon ha gejing snei jong me tolum lang halade ya ki kon jong me baro ki bala sapriang hastla ka perthei ya gen men ki para jungi shenrang bat kantei ki bala khlat no khamtam nak banta Ivan Warjri bat Violenda Warjri bat yaba ya kita baro ke bapan subhaya me sha bakin khlad na gane ke jing im to padiang iki sha ke jing e sha ke hima jong me hangta ngi kermen bandon bangin yalum lang
da ka borom jong me da Chris utrai jingi da ba mela tha sei ha ka pertei ya baro ka jing bha da u lambat u bad ha u kan long ha me ble pa badan bor ha ka jing long ko we jong man sim ba khoj baro ka borom bad ka jing ro junam la junam amen. Kumbala hukum ingi daw nong pandim bat kumbala hikai ingi da ketin blay ingi nut ban ong ko pa jangi baha beneng kalong ko bakhoj teng jume kan long kamon jume ha ko kendeu kumbaha beneng to ai ingi menta ke jingbam jungi baha la kesni batama ingi kerengkang jungi kumbang ru ma ek bless newingi barwadi lam ingi sha ke jing pan soy henry te pan la jingi na ke basneu Topan lajangi kerpat kotrai na gijing sneu baro ha gijing sebon jong me to a jing suk jing san ha gisngi jungi khnang ba da gijing rap ka jing snei jong me ngin lai bar bor na kapop bat ngin yo jing yada na gijin jinjar baro kat ba ngirangap khmelenti ya gijing kerman bakhoj bat gijing on pat jong nong panem jungi o Jesus Christ Namar ke jong me kalong kaima ke jong me ke bor bor junam la junam Kotra Jesus Christ me ubal am haki apostol jong me ka jingsuk ngai api ka jingsuk junga ngai api wat pe yi ki pop jungi hanre ya ke jungai jong ka balang jong me bada ka jings bon jong me to ai haka ya ke jingsuk bat ke jingi teli ka we kat kum kamon jong me mame we mar basansar junam la junam amen ka jingsuk ko try kan dan barabor ringkat bat pi ringka pat phiru to ngini try kada ke jingsuk iwe highway pat ka jingsuk bat pi Kukun lang bro play make it keep property the smells and Kukun lang bro play make it keep property the smells and Hakme ukulang broad jong blay hakme bukit no igi pop jong ka partai suk kito ki balakot sa jing khwai jong ukun lang broad Ko kandra kamlong masang pau pamandrum po kaying junga noresh ong takti kaman sim junga kan sakya hi
me pendapen biang yang atrai daka jing i jing spoon ba jing is ne ngam tgan shu me kwa jing di ya jing i da ngam la te se tau ngam apo mau siang me pendap sonya ka kuri jangan me pendap sonya ka kuri jangan yaungan bu aungan snow yang aun lam lunong ben bukom baroshi tenter tingim jangan ngan saim ladang alekuntan me pendap son biang yang atrai taka jing i jing sun ba jing is ne ngam tgan shu ne kwa jin di ya jing i jang me la te se pendap sonya kakuri jangan haleluya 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 Jisu bije miskin mo yame pemelawan rum apo kaduna jingi haldu berkawan ela sa jingi na banta ki like ki tam ki duna ga jingi try kan rada kan ga step apa mewan rum mewan song angkat bangi melong babet mewan rum kan rai ga Jisu apa suri jala de melawan rum apo kaduna jingi melawan sar angkat bangi te kam ta ka tra Jisu ha kan ga singi aswa bin stang ye na ga singi ni IT la re tli tlan hame ni IT ki jimut ki jing prakhat ki jingi ni IT ki jing ko ki jing khia ki jingi agal yang kemer berteman sem kam tam ha kan ga step ko re kan rat saji singin ra hame lag banta men sem jong i belanda warji be bain yo no yak ta jing bom jukut kom joro na banta iwan warji ba kiro gin yo yak ta jing bom jukut blai kan ran ni wan rakhma jume na banta ki tok bapang badan po hospital bar khai ba blai kan rat unkta ki Jisu be kumba melakta ya gitu ki brui bang men jasnem kumba menang yak nieng pan pan priang ko bor ke jume ni kerbat me men ktai ki men ai ki jung ko jung ki ak bapora sa jisin kna mama ki da ke jung isne ke jume da ke jung e ke jume da ke jung sibon ke jume ken laban yo ke to ke jung ko jung ki ak bapora sa jisin ba lamba ke jung ki ba mai ki bagi yo manak ti bas bon jume kinang la suban wan kham jan jume ban e yeme ban mane yeme ban chakri yeme bad ban ailem tak khobor ke jung bhag jung me ke jung subon jung me ha ki wei pat ki para breu ki ba kendu ha ki jung em jung ki ba man ke sngi lamba ke jung ki jung ke yame ki la ban padan burom yame aman ke sngi jung ke jung em ke jung ki iwan raru yala de hak madu Jisu na banta ke jung pang stom jung kamet ban kam sem jung kham tam me ha ke sngi ha bang yes nge bo Jisu khot ngi ban ya ha klenti kebakim ke kerdap kebakim bangir ke banla banjit ya kita ke kerdap kebakim ke banila mengi syag himar jume royu Jisu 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 tongin ya duai kokpa kayu Chris bangi lale niam kalawan ra ya gejing penim jongi hadu ba lajan purabha toyarap bangin
le ya kamon jung me silenter jing im ba endop la ban pan biang pura ya gajing pan im jung me ngi paning ne lang ba tra jung i u Jesus Christ Amen. utra don ringkat bat pi Ringka bat piru. ublei badan bol baraun kurku ya pi ukpa ukon badaman sem bakot Amen. Kamas kalawai kilej syakri bat i yaw try Iso yaw blay. Nyos pak hadwe, pasaus pak hadwe. Kikamas kalawai, ya lesuk lesai. Raku borshakiwe, kumba pila yos nyosa yalop kikamas kalawai. Let na pertei Jing ba u trai Jing spun jong u Ba u it ya baro Kikamas kalawai Ra jing it jong u Ai jing kemen ya baro Ka jing slur bat ka jing kermen Kamas kalawai, ai jing it gerhai, padai kelut kabapiyo, jing su jing kmenu Chris. Kaburam hokpa pedukun ramat sim bakui, kubanglang pamenikong kumjumental barabor jinom lai jinom amen. And you're all try Jesus Christ.